Executive Committee Jongka Khasi Hills Autonomous District Council lengba Chief Executive Member ubak penyat sings im kalau penbena bahkan penkreap mang pisa ne ke scholarship syaki kena pulih ki bawat benya halor ka longkaman kejat benriu Khasi. Haba pentip ya kene syakilat pathai kubur ha no paiski jongka santarik gunaitung arja apply ubak penyat sings im loong baka pang jingwat benya kan long halor ka sensyar ka khadar ka khendo ko siap nalor ki weipat. Kilat patai kubur juga jamir banyak yang kejungi ke isi dan arteli ke ban small pi te kawai kalong halor ka jingtmu jong kani ke isi batuma minta ringkat ke jing dan lang jong em in charge jong ka education bangin penbenar baik lingba komiti media banyak yang ke isi kan scholarship kan scholarship yaki students yaki kena pulih ulani yaki research scholar kiban one shikmat but yakani in IT IM charge education ban select berengkam ki formalities beri pendek mentau benai ka jingtmu jongkani ban khot yaki research scholar but ki students ki kena ban bangin ai ki scholarship kumka by pulih ki kalong halor bakin wat benya banle research hakabai dei bat ka jinglong jingman jong ka jat beriu jungi khamtam haka jing ruspa jong ka jat beriu hakabai dei bat kariti ke dustur ke jungi ni don ni kariti dustur sinshar khada ni don ni ki hima ka ba muslim kume ulong nong pet nong khmi nong sinshar badru kadon ke bisha ni don ni ki rai sordar bat ki bakrau ki pet ni don ru ye kishnong bakirang ba shnong ki ju sensyar aka shnong katau namta ka jing ba jing miat jing shnong ni don ru ye kanika riti dustur ka bangi kenkur kenkha bangi don ye ka sengkur bat ki don kini ki sengkur ki ba bajir ki menteri bami khmat menteri te habedi bakani limba kini research scholar ki ban wan chakmat min sa pentip eki ngin a scholarship bakin wat benya kin puli benya ya ka tenrai jong ka jinglong jingman la kalong ka sensyar hima sensyar shnong bat ka sensyar ra la ne da kalong ha ka bedi ka kor ka jai ka jong ki khasi tingi kwa ban tip janai ban tip benya bat ka kot research ke jongki on dakila dep bangi ngin laban pendenkam hakaba ngin tentrekam yeki kendon ai teraper agni council kaba bah minta teng ni poi ki khap ban shuan kusa ban chief menteri se ki ban mi khmat haki hima dan buntli ki kpor jong kata kakur kaba deban mi khmat te ka kpor kakam badai maka badai ban yo long menteri kpok biru kakam bat kumta tata te ban lai ya kanu ke jing bom renti haka sensyar khada jungi council bangin lai na ka jing shimrai bakla habide kata te ngidon kam si bandon da ki jing tho jing ta ki documentation ki babe te ngidon ka library ami po council but andala dep kini ki research scholar bangi pha eki ban wat jingtip habide kanu ka bentang bingin pha le sikam nong ka spa ba nang ta jumi bangin don ay ka jingtip hang ni pop council tingta di jing ai nuksa ho ngin sawanra ka special fund katu ka ni na council but ngin sa penbet ya kata ha ka isi banwan sikat nungin mang na council but ru kumju ngalayo ban ikran but chief minister menekasni ha ka bede ni ka jing tmu jong ni isi ka tumai but nakal yang jong chief minister la pen pau ke jing kemen ban yetre lang ba ka council na takani but ikloi ba ila kloi tu ban pen pau ban nakal yang ka state comment kan ai ka bha kerpang ka bede ba kani ka sheni ka council ya ka criteria ni ki details ki ba janai ki bangin pentip nila IT hai em charge education iba karnas social ringkat ke department juni ban work out ikani te bat hadin bala dep nadong shadong te in sakhat bi ba pi ban penbena se khnang begini ki bakwa ban shimnta ni
ki kena samlajuni kila macam